Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ha kane ka por ba mynta ngan pyndem ïa ka jingduwai. Ngan buh ïa ka jingduwai. Ngan kyrshan ïa phi ïa uwei pa uwei ha kane ka por da ka jingduwai. Kaba ngi i na pdeng jong phi, phi phah duwai, phi ai ki mat jingduwai lyngba ka jingcomment ka jong phi ha ki video kaba nga duwai, ha ki video kaba nga ïalap ïa ka ktien ka jong U Trai. Nga i na pdeng jong phi ki don kiba pang kiba shitom, phi kynduh ka jingpang ka jingshitom, phi kwah ban ïoh mat jingpynkhiah, phi kwah ba U Trai un pynkhiah ïa phi kane ka por ba mynta. Nga ong ïa phi, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep ki barit, ha kano kano ka jaka kaba phi don ha kane ka por ba mynta, nga ong ïa phi ki long kmie, lada don ki khun jong phi kiba pang kiba shitom, phi lah ban lum lang ki khun jong phi ha kane ka por ba mynta, bad phi lah ban buh ka kti ka jong phi ha kata ka jingshitom ki khun jong phi. Ha kane ka por nga ong ïa phi ki long kmie, lada ki khun jong phi ki don ka jingpang ka jingshitom ka dkhot met jong ki, kano kano ka jingpang kaba don dkhot met jong ki, phi lah ban shim ka kti kamon ka jong phi ban buh ha kata ka jingshitom ki khun jong phi. Nangne ngan duwai na bynta ka jong phi, kano kano ka jingpang ba don dkhot met jong phi, ha kane ka por ngin duwai ba U Jisu, U Trai jong ngi, U Blei jong ngi, uba nana sot, uba khraw bor, uba don bor, uba dap lut ha ki jaka baroh, kane ka por un kner da ka ksang kti Blei ka jong u, un kner da ka kti babha sbun jong u, un ïarap ïa phi, un pynkhiah ïa phi, phin ïoh pdiang, phin ïoh pdiang ka jingshai ka jingbha jong U Trai bad ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Ha kane ka por ba mynta khlem da artatien nga ong ïa phi, pdiang ïa kata ka jingai ka jong U Blei bad ka jingai sngewbha ka jong U Trai, ka jingpynkhiah. Ha kane ka por ba mynta ngan duwai ïa uwei pa uwei uba pang bad uba shitom kane ka por, ka jingisynei ka jong U Blei, ka jingbha ka jong U Blei, ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingai ka jong U Blei, ka jingai sngewbha ka jong U Blei, ïa ka jingpynkhiah, men pynpdiang kane ka por ba U Trai un pynkhiah ïa phi. Kano kano ka jingpang kaba don dkhot met jong phi kane ka por ba mynta, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, nga ong ïa phi, shim ka kti kamon jong phi, buh ha kata ka dkhot met kaba phi shitom. Ha kane ka por ngan pyndem ha jingduwai na ka bynta ka jong phi. Wat pynslem, namar nga ong ïa phi, kane ka video ka long kaba lyngkot namar ka duna ka net ka jong nga. Te wat pynslem, pyndem ka jingduwai na ka por ba mynta. Rah ka kti kamon ka jong phi, kner ka kti kamon ka jong phi, ktah kata dkhot met jong phi ba phi don ka jingshitom. Ktah ha kano kano kata ka jingshitom ba don dkhot met jong phi, ktah kane ka por. Nangne ngan duwai ba U Jisu Blei jong nga ba na sot un pynkhiah ïa phi kane ka por. To ngin duwai. Haleluya, Rabba Shande. Trai, nga duwai naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep ki barit. Uno uno ba long Blei jong nga ko Trai. A Blei jong nga, kino kino kane ka por ba mynta, ïa ka dkhot met jong ki ka don ka jingpang, ka dkhot met jong ki ka don ka jingshitom, ka dkhot met jong ki ka don ka jingpang, ka don ka jingshitom kane ka por ba mynta. Me tip ïa ki na ka jaka kaba ki don ko Trai. Me tip ïa ki na ka jaka kaba ki don ko Trai. Me tip ïa ka jingpang ka jingshitom ba ban beiñ ka dkhot met jong ki, kaba leh beiñ ka dkhot met jong ki Trai, nga nangne nga duwai. Isynei ïa ki A Blei, sngewsynei lem ïa ki Trai. Isynei lem ïa ki A Blei jong nga. Men sngewsynei lem ïa ki ko Trai. Men leh isynei lem ïa ki A Blei jong nga. Men pynkhiah ïa ki ko Trai. Pynkhiah A Blei Jisu, me ktah da ka kti Blei ka jong me ko Trai. Tap da ka snam Blei ka jong me ka jingim jong ki. Tap da ka snam Blei ka jong me ka jingim jong ki. Tap Trai Jisu da ka snam Blei ka jong me ka jingim jong ki Trai. Ha kane ka por ki sngew ka bor jingpynkhiah jong me. Ka bor jingpynkhiah, ka bor jingpyllait jong me. Kan tuid ïa ka por kin ïoh mad, kin ïoh pdiang ka jingpynkhiah, ki kam ba khraw jong me. Kin ïoh pdiang ka jingisynei ka jingbha ka jong me. Ha kane ka por ba mynta Blei jong nga, kin ïoh sngew ka bor ba phylla jong me. Kin ïoh sngew ka jingtrei ka jong me. Kin ïoh sngew ko Pa Blei ki kam ba ki jong me. Haleluya. Ka jingpang jingshitom ba ban beiñ ka dkhot met jong ki. Ha kane ka por ba mynta Blei nga duwai. Uno uno A Trai, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep ki barit. Uno uno ba pang ba shitom ba sngap ha kane ka por, ba shah shkor ha kane ka por, ba pdiang ha ka jingduwai baroh ha kane ka por ba mynta. Blei nga duwai ko Jisu Blei jong nga, nga duwai kyrpang na ka bynta ka jong ki ko Trai. Kane ka jingpang ka jingshitom baroh ha ka kyrteng ka jong Jisu. Nga kdiah noh ka jingpang ka jingshitom bad nga ïuh rait kane ka jingpang ka jingshitom. Nga sneng noh ïa ki ha Ha ka kyrteng u Jisu kumne kin lait noh kane ka jingpang, kin lait noh kane ka jingshitom. Trai Jisu, pynkhiah ïa ki blei, tad ïa kane ka snam ka jong me, tad ïa kane ka snam jong me Trai, pynkhiah ïa ki blei jong nga. Haleluya, rabba shande. Trai nga ngeit ko Jisu ka snam jong me ka la tuid, ka snam jong me ka la tap ïa ki blei jong nga. Khublei shibun jingpynkhiah jingpyllait jong me ko Trai. Nga ngeit ko Jisu ha kane ka por ki la ïa duwai lang. Nga ngeit ko Trai Jisu ba ïeit, me la leh ko Trai ba ïeit ki kam babha ha ka jingim ka jong ki. Haleluya, Jisu ka burom nga ai sha me kyrteng Jisu. Amen. Amen. Ïaroh ïa u Trai. Ha kane ka por ba mynta ngan ong ïa phi, peit, u Trai u ai sngewbha ka jingpynkhiah. Phi dei ban ïoh pdiang, dei ban ïoh diang, dei ban ïoh mad, dei ban ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ka jong u Trai, ïa ka jingpynkhiah ka jong u Jisu ha ka jingim jong phi. U Blei uba ngi shakri, U Blei uba ngi ïeit, u dei U Blei jong ka jingpynkhiah met bad mynsiem, U Blei jong ka jingsuk, U Blei jong ka jingkmen. Haba u Trai pynkhiah ïa phi, haba U Blei pynkhiah ïa phi, shakri ïa U Blei, ïeit ïa U Blei, pynsngewbha ïa U Blei, kmen bad U Blei, ïeit ïa u Jisu, kmen bad U Blei. Oh, ïaroh ïa u Jisu ha ki por baroh ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit kane ka por, kane ka video kaba lyngkot namar ba nga duna ka net. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin ïakynduh ha kawei pat ka por. Na ka bynta ka burom ka jong u Trai. Amen. Haleluya.